Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki shipotli ki longyeng baduk jong kasnong nong serngan kabahab hapo ka Pinorsla Community and Rural Development Block kila syayong ngan bat kendit hitret kumbayu trong psen hadin makila yo jing tip baka office jong ka block kala wengno ya ka kerteng jong ki na ka thup ban yo pediang ya ka scheme Pradhan Mantri Awas Yojana na ka scheme shnayeng baka sarkar ka ju aish ki longyeng ki baduk bakerdo haga jingya kren haga lai poteri ko banai no pra arajar arpuai bad kini ki longyeng ke bala sha pendo ban yo ya ka scheme PMAY kila kendo baki bor ki badai page jong ka office block development officer kila weng ya ka kerteng tang na ka jing tho bala pha do wei u breu u ba shu kam ya ladi kum urang ba snong ya bala tip kerteng kum uba nujor sumer Urang ba snong jong ka snong nong serngan uba puson nong krot ula penpa bagane ka jingle jong ki bor badai pet jong ka blok kadai ka kam ka bamla satya ban pediang badaga jo ka por u presiden jong ka HYC riwar mi ngi uba Edmond Khongai ula ong baka sengkan ya shakhmat ban penthikna bagi ne ki shi photli ki longyeng baduk kim dai ban sha pendo ya ka hok baki dai ban yo mi dia ga ring ba ông có vốn nuôi cho và ngoài là em cái hiểm những ba đây là đi cái hình cũng có nên ông cái hiểm hàng ngoài cái điều vàng một sệ vàng à còn như đi làm cái thầy là cái hình và cũng bảo ông vẫn nuôi đây cái hình nó cũng học tinh rồi mà xong bây giờ đây là cái này cái hình Syawen no jong kini ki longi ki baduk ki barangli ki barukan thai hang ne ko sinong jongi te ha ka bi dei bat kan ka phang na ka leng kini ki long kmi ki rukan thai ki ba la kmi lenti ban yo ya ka tai ka scheme ying baduk ka ba ka sarkar la det mang na ka benta ban yarap na ki ban yo ban sna ban pen bhai la ki ying ki sen te ki la wan sanga kumo rang ba sinong nala simkia lek mi sa blok tekila ya penbiang ki kot ki slaru nala arab yaki man lek tep te hadin bangila lek ila yo man ka jubam a blok ba kine kila syaweng no te habangi ya keli na blok na kai kadau ke syaweng te habangi keli blok nang te na penusla blok jongi badai le ya kena benta ba prang laong bala sya dilet tengila ya keli la pertau tu ya thu laong bala dilet urang ba sinong jengpi tenga kendit anta threat nganang mut ya dei ne rang ba sinong barim ya dilet ini penbanda nila wat ya ikot kisla wat ya kasabut kasaki satar isem ba dei penban ba nujar sing sumer uba sukam ya de kum urang ba sinong Nrai dei orang basnong yo hiru ka bor ke ketiar banlong kumutau orang basnong nrai usi mula dek chung yang kumutau acting orang basnong ban pej ban kmi ya ka baha ka miat orang basnong kata te hadin nangta lengba kecinya rab jong iba Edmond kumu presiden jong ka SYC ila yale mi biang hablok ila ya keren bad i video jongi te video ro iong la sitam nomor bala dilet kamtam lay mangi lay badan suwan musim betip hai ya kata ga jingsa dilen nomor bala dilen ngadu hak to por lockdown du ka arpau tarik benai ba nriu de mla le su ai te video su ai ke jingkermen ni ong insa su pejno nang ne sakman bisa le sitam ban penrung ya kene ki ba sa dilen de ngilak pen i sabut kisaki nomor ba nila yasion bat kidur kidar jong kiying kesem nomor hakat to jing dilet ula kena bat kharep ba kine kilong ying ki belak don kaying building bat ki belak yok ka skim sarkar ba pher na ka sarkar la ong la yok ka PMAY la yok ka lat jingarap na ka sarkar labun pun teli ndrei haba pej ya kaying pat iya hap ta ban ila keli pertau ngakum rom asnong naki ki ong nyempat juyo watan sitangkaro ke jingarap kalat jingarap na sarkar
Kena kata kadau kitli da kejing snowsi dayo ya kena kubor da kejing dia snowsi namar ba nila ya pertasnong nila ya peni la ong pej ba pila don kalis pila rong hakana kalis ban yo ya kejing baduk te ondeh ba meubri utuklar bat u lorni ya tang kini ki jajam ribun ba hikam rei amdakwa ha penpautan ya kita ki baro Ngada ga pernailin hong bu. Kabasyong basa hang ne hapok sinong nong serngan. Bat kane ka yin jong nga. Ngaladai hok panyo ya kaskin na ka sorkar kini. Hendrai ka bakendit kalong ba unujor sumer udai unong sinong hang ne ubalakam ya u ba udai kum orang ba sinong. Hendrai dai. Ulai bandilit ya ka kerting jong nga kapadai hok panyo ya kata kaskim nakasor kartedeng ngadap dag jing snowsi bat kajing bitar ya unujor bat kaken hunjong u kabalanun banle ban iben ya kahok jonga kabang ngadai banyo te ngadap ru dag jing snow lengo ya keyboard jong kablok ibadai pej ya kane kaskim kabang ngadai banyo namar bakumno kinut bandilit ya ka kerteng jonga klem dayo ya kasan nanga ka try kerteng kum uprang ru ubadai pe ya ka negaskim kumno haba uwan chane ban pe ya ka yeng ka ba upensna hang ne hasinong jongi uwan pe uwan kelin nangi kitray yeng ba nadai sisya ne bandilit ya ka kerteng jonga naka negaskim Nrai umwan, ungait lakangait kat ba uong une usumer, unujor sumer, ubakam nyalade ku murang ba sinong. Gini kitrayeng, hakabaningkong kiladon kajing kemen bat kajing sngosingan namar ya kakerteng kejongki lapau hakalis lengba kalis kabapha na po blok bat yakiru lawa yakani kalis hakayeng dorbar sinong. Ban pensisya ba kini kilong yeng kin sayo ya kani kajingarap ban sina ya kayeng kajongki henry hadin kumba had menshim snam kiweng hakapor ba kadang tray ba kani ka lockdown lani dang perking ba ka sarkar ya ki sinong bat ya ki pajba bakin wan mi sya ki office jong ka sarkar bat sya kiway pat ki department jong ka sarkar hakaba ya ki laweng haka arpu kundai terek ubenai ban rew arjar arpau kane kajing weng kendit jong u blok lani u blok development officer jong ka penursla sin ar di blok kalalong sisya kumbayu terong beseng ya kine kilong yeng kibadai hok ban yo ya kane kajing rap ban sina ya kayeng kajong ki hakani ka sinong nong serngan namar kumbang itip baka sinong serngan kadai ka sinong kabadang sadin bat kabadang bun ki sinong bat kilong yeng kibaduk bat kiyeng ru kibangi ikum kiyeng jong kimrat ki sem sniang sem masi bat sem kulai henry kajing le jong kane jong une urang ba sinong baak yala dia kum unong yalam sinong hakajing subuh lang bat napo blok ngila banong kila weng kendet ya kini ki spau yeng tenaga sangi penrem jur ya kane kajing weng kajong ki klem da pentip lane klem da pha kanu kajing petip sya kini kilong yeng henry anda kini kilong yeng haringkat kejingelam jong urang ba sinong acting rong ba sinong bamenta ba puson nongkrot kila ele chopo blok anda kilapan kejing tip lani kiwat yakine ki scheme habidei bat kani ka scheme yeng ki sempen ban ba laweng yakine ki sipau yeng tikini ki sipau yeng menta kumbaong ai pimene kumbayu terong beseng namar ba kimsem latip ya kanu ka khubor namar baha ko maningkong kasngi kitip ba kinsayo ya kani ka scheme bat hadin kensan laweng yaki na kani kalis ka ba maki kidai banyo ya la ka hok ka ba ka lajit da ka dorbar sinong te ka senghi kayeng hakanong rim kum ya kini ki jat jingjia bat kini ki jat kis ni penrem ya ka office jong video ni penrem ya une urang ba sumer ba aku murang ba sinong namar ba ya kani kejing dia hadu menta
ngimpat jujia hakini ki shinong ki jongi namar ka jingweng ya kini ki longyeng ki badai ban yo ya kani ka skim shana yeng hakani ka shinong nong serngan bat ngidang ya yoit benia ya kini ki jing ya kini ki jingle jong uni video nginwat benia hakini ki sngi bat kini ki tayo bandangwan kumno ban thaulat dan thaulenti ban penyo biang ya kini ki longyeng ya kini ki shpautli ki longyeng ki balash aweng ha usnam ar hajar ar phau ha katarik ka ba ar pukundai banai ban riu ha pedeng ka lockdown ka ba ka sarkar kamsha ya ki pajba bakin wan shiki office dai hana kana daw ka jingle jong kane ka office jong video ka ba pendom penbitar ya kinong song sinong namar kini kinong song sinong ha bapli hadin ba kilayo ya ka jingtip bakin sayo ya kani ka skim kilalum ya kimau kila pelum ya ki siap ki jongki kumno bakin la ban yarap sisu ban pen scam ya kane ka jing sina ya ka yeng namar ba kinong kendong hi habakiyo ya kane ka lat jing yarap ki dasdang ro ban sedang nalade kumno ban penlang ya kane ki siap kimau bat kiwe ki jing don kam ha ban sina yeng kenang ban kan yarap ya ki kham kloy bakin yo ya kane ka yeng penban ka jingle jong kane ka office kalong ka basngausi bat ka ba yuroj ya ka hok jong kini ki long yeng da ka ba klemdon kono ka jing pentip dan ne klemdon kono ka jing tho ban pentip shorong ba shinong balaweng ya ki tat anda kini kitra yeng bat kirang ba shinong habakila limi syapo blok ki satep balaweng ya kerteng ke jongki tadai ne ka daw nakaliang ka seng ni maham yaune ure urang ba ubala le jubor ubalele kum urang ba shinong ban weng ya kini ki kerteng bat nakaliang ka seng hangne ngi kular ba nginom syong klikti nginyai budin ya kene kajing syaweng jong kini ki shinong ban ya kendu ya video jong ka penursla bat kumjuru ban ya kendu ya ki bahalor kenang bangin la ban pendrung biang ya kini ki shipau tuli ki longyeng hakani ka skim ka bala syaweng hakini ki kindat lani hau menshim senam namar kum bangitip ba mentau senam ki ladai ban shina ya kene ka yeng henry kini ki yeng shipau tuli ki yeng kilayo ya kubor ka basusi namar laweng ya ki nakani ka skim bat kumbang yo i ba habang layo rung siya kini ki shinong ngalap ba kini ki yeng ki dayhok ban yo ya kani ka skim namar kini ki tlu yeng ki yeng i kilong ki yeng ki baduk ki barangli ki bateng-teng nakalyang ka yeng kimdon shu yo kupa ki lasa kun swet ki im jing im kentai te nakalyang hi ka seng ngi penrem ya kani ka jingle jong ublok jong ka pen ursla ban ngi penrem ru ya ka jingle jong uni u rang ba shinong bat ka kubor ka bangin pa menta ka long ba nakalyang hi ka seng gendang yai budin ya kane kenang ban penyo ya ka hok jong kine kilong yeng ki badai ban yo ya kane ka skim shina ya kane ka yeng baduk hadin bangilayo ka complain na urang ba shinong jong kanong serngan ka badai ka wei ka shinong ka badon hapo ka CNR di dok penusla bat hadin bangilayo ka complain halor kane ka jing syaweng jong ki katuk kane ki yeng ki badai ban yo ya kane ka skim PM AY ka badai ka skim ban shina ya ki yeng ki baduk ki badon hakani ka thain liwar lengba kani ka skim ka balabay pisa da ka sarkar kami te hadin bangilayo ka complain na urang ba shinong ngilay don ka jing ya mir jingmut ban ngilay don ru ka jing ya kendu ya u video jong ka penursla sinar di blog hakani ka kendiat tayo baladap ban habang ngilay kendu ya u video kalong kay kabana kalyang jongiru ngimla ban pediang kum kaseng bat kum juru kum ka shinong bat kham tame kini ki longyeng ki bala sya pendu lani ki bala sya weng ya ka kerteng ke jongki ban yo ya kani ka skim ka bantay lani ka ban yo jingrap na ka sarkar lengba kani ka PMAY ka skim ha ka ban chinay na kani ka yeng ka baduk te kum kaseng hi kadap da ka jing sngow kendet bat kadap da ka jing sngow ka lingo halor kani ka jingle bat ka jing shim jong uni ubriu ubaak ubakam kumurang ba shinong uba kerteng uba nujor sumer ubakam kumurang ba shinong jong kanong serngan ubakam shim layo wat kasil lani kasanat na karaj lani na usiem jong kahima khairem kum kaseng ipen pau ka jing penrem yaw ne urang ba shinong
yaune uba lani uniu breu uba aku murang ba shinong banweng lani banpa ka jingtho sha video jong ka CNR dilok penusla halor banweng yakini ki shipautli ki kerteng jong kini ki longyeng ki bangan nyau menta ka kerteng jong uba sortok khongbu ka kerteng jong uba Benjamin Nongrom uba Homan Khongwet ba Shanbok Tangsong ba Jeffrey Khonglam kong Lucy Tangsong kong Lahunjai Khongbu ba Angelus Khong Nokrot kong Pernailin Khongbu bat ikong Bayahon Khongmut kine kidai kilis kibadon kibala syakom kibala komuan komplain bat kibawon nujor syangi kaseng halor kajing syaweng kejongki hau video jong ka penusla sinan ri blok haringkat kajing don ketilang jong une uba sumer uba kam yalade komurang ba shinong banweng ya kane ka kerteng jong kini ki shipautli ki longyeng banyo ya kane ka skim shinayeng kabalabay da ka sarkar pedeng te halor jong kane kajing sya dilit no na ka benta kaying baduk kabala ai jing yarap khnang ka sarkar pedeng te pila ban yasaki menta halor kajing sya keno hau neu nujor sumer ubakam yalade kum urang ba shinong ba uong yangi kibala sya dilit namar ba ngilak biang kaying kasem ban bun jaj lu ki skim sarkar ngilak de biok jing yarap te halor jong kata ula dilit ya kane ka bha bat ka hok jonga bangadei ban yo kane ka lat jing yarap ka skim baduk kabala ai ka sarkar khnang bangan yo ban sina kaying ka ba khambiang ka khamkop bangan lait na slap ul te halor jong kane ngasngo lengo yaune ubriu unujor sumer ubala dilit tengap kapeni kane ba ula ibeng persya yangi namar ba ngilong kibriu kibabi kibom don kajing nang kajing tip ngarok kum unga katrai men katrai kerteng nakane kam ga unga ya kende kan tia te em kata kamsem ga ba unga em kajing dom piten ngapat kajing susi beleng ina ba une unujor sumer su thombe nyu su lebe nyu su dibe nyu nai te na kata kadau unga lugan seng bong penmi akan ka media bong kren na kata kajing hunga hamse ma banade ningkong ba mangan akan kelis dayeng hatian hayeng dorbar te endala dayeng dorbar la em ka kerteng te unga na kemen te endala kemen ngana ta te la ya nya se to sene da kelinga na kito kibama bong da teblem na kerteng manga sebelum te la da ai nga ka pisa na ki hade arsen laisen lalu nya trai makan nosu nuhun ken kata te penban indala dai kana ka por ti bung yo ngana kane kana ka skim ka bala ayo sarkar ka bala bang sarkar na bentawi yu baduk ko siliang usem siliang te la penban iba utei na blog ong une ba na pile la dile tunga ala ka jong hunga long kana ka jingle unujar sumer long ba jibe nyu te kene yimo te jibe nyu te da jibe unai te le kum kana ka jam te wi te klem jing su ungat te na men ngat nu sung ke kayi ngayi kan na unujor ang usong nga kayi tulan din pati na manus lang pa na ay bisa ay bisa kan yarap wajing yarap na kayi no alami siya belong unujor sumer man agil adilit lo te nga hulengo te kadala ka ba kadalong ka bala ta nujor sumer tengla dombang kum ki bala sya dilit no na kabenta kane ka skim ying badung te ngidon hapding ka kajing katang ka mensi namar nadu bangila tip ba hakalis kabala beta da kabor bana blog kala ai kajing pentip syangi kum kinong chong snong hangne hasnong nong serangan ba ngilak don ka kerteng ban ngidei ro banyo ia kata ka hok ka jongi ka skim ka bala ai kenang ka sarkar na ka benta jongi ki baduk ten rei
pose ondamenta bangila kmi lenti ba ngila dei kapor ban yo no ya kane kalat jing yarap penban endang ngila ya mi syablong ngila ya wan lang bad kaseng HYC ba edmon kum unong yalam ba kmat kublai sibon na pi ba kajing long balak kloy jong pi ban sim khialem na kebentai jong ni ki babi te ngila yo penban dakane ka kopi na blong kabala na kebentai jong pi la dep pa dilit da un nujor sumer ubasukam yalade kum urang basnong hendrai ha kajing sisya une umdai urang basnong dai na kata kadau ba mangi kitrai hok kitai kerteng ngidon kajing ketang ngidon kajing snosi tengim ban sesyo bangi hab ban wat kalat jing yaram nang ne nang tai knang ba nginyo kajing tengen knang banginyo kata ka kajing syai kalat kalenti kumno bangi susya lebeng hadukat ne na kamenta ka hok kajong kar pundai tarik bunai bonreu arajar phau haba kilet ban ujor yakini ki borok ki jingsha ot benjo gini pai ba nang susnong si nakaliang penban ke office jong video mo gila keren kikintin lesi ki ba sungulengo ka ba kini ki ba pli ki try hok kilet ong bangila pen biang ya kita ki mau ya kita ki ding ya kita ki siap nila ya persyang ban kensau katukan ni kena men yarep no lasi akren penban hana ong pim jude ban krek lupa ya ka bandanguan le kum bagalong ni ha sinong jengi ba ladang imut ban sinaying kesimpo ada kan riu nyos nem imut ban penlang ya kita kitiar nama biru ke baduk tikai ke bangidon kam kalong ba ni kwa lesi na kinong tei kam surkar ke beri kita syakri jonga jongpi syakri jong ki pai ba pin simkya ba pin pek lesi nang ba kini ki try hok kinyo ela kata ka hok ka ba ki dawa kade kasino ka thau kade ban kiu ka bamon ba ibaduk kin riuspa ba ki ba riuspa kin nang riuspa kata kade ke jingmut ka basisya ni ka basusi kalong ba ha ki riusim ka bu nomor ke jing bisni ki kwa ba ki ba riuspa kin nang riuspa ki baduk kin nang duk tikane kade ke jing e ka ba ni kum ki riurang ba ni na ban perkhat ba nang ban kentiu ya ka sinong ka thau jungi junga ngam di kwa ban pau hagi kinja social media eki konflik badan hang ni tai rei kajing sya penduk no ialah ka jong ka hak ngam ban si ban ai jingkren ning ba ka social media te beri bet kani subon ong ba palat daki phongut ki pai banong sinong ki ba layo ya kata ka skim hak bayadi bat kayeng baduk ki mewai ka ba ka sarkar me kalamang na kabenta jongki kum kita badai hak ban yo tikum bakalong hi ya kalis labun pai banong sinong ki layo ban ya sinai la ka jong kayeng ki baduk ki barang li dei ka ba ngosi kalong ba don na krisim kabu ki ba la ot no ki bala penduk no bat ki bala dilit no ya kekerting jong katu kan ni ngut ki pai banong sinong da ka bakno ba kilong ki bala biang ki bala bit nadong sedong banang ta kumba ka pau hi kalong ba hapo jong ka blok penuh la jong ni ka sinong nong sinangan ka de kata sinong ka basa din tam bat ka baduk tam ibri ki badan hang ni kilong ki baduk ki kup siliang ki sem siliang sudah bat ki bapli kilet bela mensengi ban bam permit bat ban bam postep nei ke jing kalong ba akhiri sim kabu kilet ai ya kata ka list ban kam ya lade baki dei kita kirang basnong da ka bapan pau hana ba kidei uki kirang basnong bat ki ong bakini harum kidei ki ba labit labiang bat ki bom dan kamsu ya kini ke ing baduk te bande super khat kalong ka basngo thamula bat ka basngo lengo baro ka wei ka than penusla lese kalayo ihi kasinong na singa jungi bapli kalong kumno simudur kum kini ki bapli ban pet watang arajar tengkar ukim dona kepla
Ndai ban suong bakila biang kata kaying dulan kaying paki kata ke bom la benong. Ki bon ki senang kila yo ya kaying bat kadi kepali sakini ki. Sipau kad uingut ban yo ya kan ka ying badok. Tena kali yang kirang ba jong kesenang kila ya kiu seblok ban liwat kenang bakin yo no la ka jong kepali. Ndai ka basungsi kalong ba ki yo pen ban ya ke siti. Ka ba arpo kundai tarik bunai bonriu hajar arpo. Kata ka siti ka baong ba dari kajing dilit jong orang basnong. Kemusungsi kalong ba ni kata kajing lilit jong orang basnong. Kalong ba lese nakal yang jong kablok raki deban perkat bah. Namar inap ban sungutu ba kumno brio baklem dan kawat ula ban ot no. Hakajing sisa dia bersungutu ba Itraying ru kide bandon kata ka jing pensisa dakihi ba kidon hak lese elade bendilit ndai kane kadai ka jing sule thumbor bat ka jing sule jing iben sudah namar balai namar ba kene ka jing dilit jong ki lese dei tang ka jing bisni sudah